ka step kaba kmen bad ka sngi kaba la kyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh. Bad ka jingai khublei ïa phi baroh kiba shahshkor bad kiba ju shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei man ka step ïa ka Morning Manna. Ha ka kyrteng bathiang tam U Trai Jisu Khrist U Nongpynim jong ngi. Te nga ruh ha kane ka step nga don ïa ka ktien ka jong U Blei kaba wanlam sha phi. Ka bynta kaba nga kwah ban kren ha kane ka step ka dei ba ngi long ka ïing shong ka jong U Blei. Ki don katto katne tylli ki dkhot kiba nga kwah ban pule ha kane ka step. Ngan pule na ka shithi banyngkong sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 16, 17, ka ktien ka jong U Blei ka ong: Phi phim tip ba phi long ka ïing shong U Blei, bad ba U Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi? Te lada uno uno ruh u pynjot ïa kata ka ïing shong U Blei, ïa uta keiñ U Blei un sa pynjot, namar kata ka ïing shong U Blei ka long kaba khuid, kaba long ma phi keiñ. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei kaba pynkynmaw ïa ngi, kaba hikai ïa ngi, ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi ngi long ka ïing shong ka jong U Blei. Ma nga bad ma phi baroh kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, kynmaw, kane ka long ka jingpynkynmaw, ngi ngi long ka ïing shong ka jong U Blei, bad ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u shong sah hapoh jong ngi. Te kumta ngi donkam ba ngin long kita kiba rikhuid ïa ka, bad ba kata ka ïing shong ka jong U Blei kaba long ma nga bad ma phi kan long ruh kaba khuid, kaba pynsngewbha ïa u haba un shong sah hapoh ka dohnud jong ngi. Ngan pule shuh na ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 19, 20. Ka Baibl ka don ban pynkynmaw ïa ngi, ka ong kumne: Hato phim tip ba kata ka met jong phi ka long ka ïing shong U Mynsiem Bakhuid uba hapoh jong phi, ïa uba phi la ïoh na U Blei, bad ba phim long la ki jong hi? Namar la thied noh ïa phi da ka dor bah, te namar kata to pyndon burom ïa U Blei ha ka met bad ha ka mynsiem jong phi, kiba long ki jong U Blei. Sngap ha ka Baibl ka ong ba ka met jong ngi ka long ka ïing shong U Mynsiem Bakhuid uba hapoh jong ngi. Ka Baibl ka ong ba phim long la ki jong hi. La thied ïa nga bad ïa phi da ka dor bah, ka snam ka jong U Jisu Khrist. Bad te namar kata to ngin long kita ki briew kiba pyndon burom ïa U Blei ha ka met. Ngin pyndon burom ïa U Blei ha ka mynsiem, namar kita ki long ki jong U Blei. Ka met jong ngi kam long jong ka pyrthei, ka met jong ngi kam long ka jong ngi hi, ka dei ka temple ïing shong ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Te ka Baibl shuh shuh ka ong kumne, ngan pule na ka shithi ba ar sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 16, ka ong: Bad ka ïing U Blei ka don ka jingïasoh aïu bad ki blei thaw? Namar ngi long ka ïing U Blei uba im, kumba U Blei u la ong: Ngan shong sah hapoh jong ki, bad ngan ïaid sngewbha hapdeng jong ki, ngan long U Blei jong ki ruh, ki ruh kin long u paidlang jong nga. Sngap. Ka met jong ngi ka long ka ïing shong ka jong U Blei uba im. Te kumta ngi hap ban kynmaw ba ka dei ban long kaba khuid, kaba ngin ym lah ban ailad ïa kano kano ka pyrthei lane kano kano, ïa kino kino ki blei thaw jong kane ka pyrthei, ïa kino kino ki blei lait na U Blei uban shong ha ka met jong ngi. Dei tang U Blei, dei tang U Mynsiem Bakhuid jong u uban shong. Bad namar ba kane ka long ka temple ka jong u. Te kumta ngi hap ban kynmaw bha ïa kane ba ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba ngin ri ïa ka, ngin pyndon burom ïa ka, namar balei? Ka dei ka ïing ka jong u. Ha kane ka step ruh, phi khie mynstep, shuwa ba phin trei phin ktah, ba phi duwai, kynmaw ban duwai ïa kane ka bynta ban ong: Trai, ka met jong nga ka long ka ïing shong jong me. Bad kaei kaba ngan leh ha kane ka sngi, ai ba kane ka ïing shong jong me kan long kaba khuid, kaba pyndon burom ïa me, ban rikhuid ïa ka. Oh, shuwa ba phin aiti ïa ki kam ki jam jong phi, phin ïaid phin ïeng, phin trei phin ktah, kynmaw ïa kane ruh ba to ai ba kata ka met jong phi kan da long shisha kata ka ïing shong kaba sngewbha lane kaba pynsngewbha ïa U Blei uban wan shong ha phi. Te kane ruh ka long ka jingpynkynmaw, ym tang ïa phi, ïa nga bad ïa ngi lang baroh, ba ngin kynmaw haba ngi khie mynstep, ong: Trai, ai ba ka met jong nga kan long kata kaba khuid, kaba ngan pyndon burom ïa me ha kane ka sngi, bad ba ngan ïohsngew ruh ïa kata kaei kaba men wan shong hapoh dohnud jong nga, ngan ïohsngew ruh wat ïa ka sur jong me ba men ïalam, namar kane ka long ka ïing ka jong me. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step. Te nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi. To ngin ïa duwai. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa ha kane ka step. Sngewnguh ïa ka ktien jong me ko Trai kaba pynkynmaw ïa ngi. Trai Jisu ba ïeit jong nga, ba ngi long ka ïingshong jong me. Trai, ai ba kane ka ïingshong jong me kan long kaba pynsngewbha ïa me haba ngi khie mynta mynstep Trai. Ngin trei ïa la ki jong ki kam. Trai, kane ka sngi baroh shi sngi ko Trai ngin pynlut por, bad to ai ba ka met jong ngi kan long kata ka ïingshong kaba pynsngewbha ïa me. Trai, kaei kaba ngi leh kan long kaba pynsngewbha ïa me. Trai, ha ka ktien kaba ngi kren, ka jingmut jingpyrkhat ka dohnud jong ngi ko Trai, bad ka mynsiem jong ngi Trai, namar ki long ki jong me. Trai Jisu ba ïeit jong nga, nga ainguh ïa me ko Trai, shong ha ka dohnud jong ngi, ai ba ngin long kata ka ïingshong kaba pynsngewbha ïa me ko Trai, bad ba ngin ïohsngew ruh ïa ka sur jong me barabor. Trai, ngi ai sha me ko Trai ka burom, ka jingïaroh, ka jingnguh. Kyrkhu ïa kiba shahshkor, kyrkhu ïa kane ka sngi baroh kawei. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun.